Hublai ya pi baro kapang kabangan kren hapi menta kalong ki hukum ublai benta baar si pau teli ki hukum bat uji sukres haba uji sukres uwan ule kumno ya ki hukum jong kejutang barim penengkong uji su klep ya ki hukum jong kejutang barim uji su ula kren syai uong wat harai ba ngalawan ban penduk pendam no ya ka an Moses bad ya ka jihingkai kinong ya tho lupa ngamwan ban penduk pendam yaki Henry ban penbiang janai yaki Matthews san khot khan nyau nang tau jisu uong lada pikwa ban rung ha ka jingim tu sumaria ki hukum wat penyam wat klaim wat tu wat syukur tu burom yala ukpa barkakme batu ya yala upara brew kumba yala de Matthews khat khandai khor khat phra hadu khat khandai baar ujisu weng ya gejing jongga an jongga jutang barim Pilayo asngau balaong wat penyam ujisu paduong wat dom wat kren pojat porati wat ong ube ne kabe kat gibaong kumne kin sasya penham ha kading bom julip Matthews san dekhot arpuai hadu arpuar Catechism of the Catholic Church ka number kaba arajar san pusau balai ujisu udawa kaba khamsyai baha nangi iwei pa iwei kata kalong khnang baphin yo rung ha ki ma beneng tang lada ka jingle hok jong phi kapalat ya ka jong ki start an bat ki pharisi Matthews san khot arphau puliru na ka kon CCC arajar san pusau basau ujisu ulum lang ya baro ki hukum ka jutang barim tang gawe ka an kata kalong ka an jong ga jing namar ka jing kamju mane blai thau ka jing ka buram ya ka sni utrai ka jing ka buram ya ki me ki pa ka jing kamju penyam kamju tu kamju le ki kam auria kamju thok kamju bisni ne ikwa ya ka jong kiwe ki sipau teli ki hukum ki hikai yangi kumno ban ya ublei bad ya ki paramajan ki lai teli na ki banongkong jong ka hukum ublei ka kren syafang ban ya ublei bad ki nyau teli ki hikai kumno ban ya ki paramajan CCC arajar nrep nyau basan ujisu pendap penbiang ya ki hukum da kaba uko ngu bad bo janai ya ki baro banreu ujisu ula penlait lu yangi na ka jing tim jongga an da kaba penlong yalade ka jing tim na ka benta jungi kumbala tho la tim ya uno uba syas den halor uding kalatia lai dekhot khat lai banyau ujisu ula penlait yangi na ka jing syak te haki kendon bala penket daga an jong kiju tora kita kilong hadu Henreus pa khat lai teli ki an Henry om dei pat ban penlait na ki sipau teli ki hukum ka council jong ka tren ka hikai baya ki sipau teli ki hukum ngi baro ki kristan ngi dei ban bod yaki CCC arajar nrepo pra ngi baro ki kristan ngi dei ban bod ya ki sipau teli ki hukum ublei ha baro ka jing em jongi enom don weiru ubalai na ka jing te jongka CCC arajar nyau puar Swaban penkut
ko para banget bat paralog. Wat halor kane gejing te yangi da ka hukum ublay Henry menta kampan khiashu ya gejing kit hangi. Namar ukris ula ai hangi yau mensi makhut. Ula ai hangi kabor ban bod yaki da gejing trang ban le yaki da gejing e. Komta habangi bod yaka da gejing e kajing ting baro kajano namar umensim ublay udon rangkat batni da komta ken ka anjong ublay ka kelalong ka anjong gadonu jongi kublay shibon bat ublay unkut ku yapi baro.